Let's go. Kaying Bishar jongka Ambedkar Nagar District jongka Jela Uttar Pradesh Kalarai Penrem ya Upastor Jun Papachan pada tengah jongu ke Seja Papachan da kabarai sepatok sansnem Kaying Bishar ka kena yaki baki penkelan yang jubor yaki breu hakatai ke Jela ki Kristan ki Jumat ki Cing ki Cing September ki Cing Saleben man lakapor haki Jela paper jongkari India Kaying Bishar jongkane ke Jela kaladan ben da kukuna ka ba arpusan hajar ya Upastor Jun Papachan badia kurim jongu ka Seja Papachan yakane ka Cing ujor I hajar ka bathok ka basyukur ka balale da utkot jong ka BJP hapo kane ka Jela lapengat yaki hapo ka an jong ka Jela Uttar Pradesh kibala kano bat penhap yaki hapo ka Cing penkelan yang bian lapan hapru yaki hapo ka an jong ki Kamsniu hapo kane ka Jela Uttar Pradesh kabasan syar da ka BJP une Upastor Jun ubadai na ka Jela Kerala jong ka distrik Pathanam Tita ulamat mensyuai ka Cing September ha usnem arjar arpuwei bat arjar arpulai hakaba ula September bat saberngem hakipulit bat ki kenhun leno hakane ka distrik Supol jong ka Jela Bihar namar ki kam Sakri Blay ki jongu rengkat ke tengah jongu henrei umting uya cakmat ya ki kam ke jongu Blay hapneng ki Cing September bat ki Cing Saleben ha ka Cing ya linti ke jongu ha ki Jela baper na benta ka kubor ke jongu Blay Upastor AC Michael ubadai utkot jong ka United Christian Forum UCF ulaong kumno kala banrai penrem ya ubriu hadu satsnem tang namar ka Cing kena penkelaniam jubor kabala mudu da unong yalam ka BJP Upastor AC Michael ulaong susu syumna don kanu ka saki ban pensisya ya ka Cing kena baki penkelaniam henrei la penrem ya ki katkum ka Cing keren ki bum don nong rem bat kum kata ka Cing penrem na benta ka Cing persyang kabala suba ban penkelaniam kam yahab satya bat mencem senam hapo ala habat kila syakem bat kila yu jamin namar ka Cing ai Cing hikai ya ka babha ka Cing sam ya ka Bible ka bukuj ka Cing peclur kena ban yo ka Cing nang Cing stat ka Cing pelong ka Cing seng haki shinong ki tau ka Cing penyat ya ka Cing ya bam subha ka Cing tha ikino shinong ba kim dei ban ya le persya bat lakang ru ban dikiat habakut Upastor AC Michael ulong ka Cing pensistem ban klem date lakam bat ka Cing peng jong ka Cing sabjar jong ka sarkar kan bu Cing ma ya ki Kristan hakari India